Ka Khasi Hills Autonomous District Council, ha ryngkat ki khlieh nongsynshar shnong jong 16 tylli ki shnong, ki la ïeng skhem ban mynjur lang ban ym ai NOC ïa ka jingtyrwa jong ka sorkar na ka bynta ban wanrah ïa ka lynti rel hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Ka KHADC hapoh ka jingïalam jong u Bah Titosstarwell Chyne, uba dei u CEM, u la lum lang ïa ka jingïalang ryngkat bad ki khlieh nongsynshar shnong jong ka Ri Bhoi, hadien ba ka sorkar ka la phah biang ïa ka jingthoh sha ka KHADC ban pan NOC na ka bynta ban shna noh ïa ka lynti rel. U Bah Titos Chyne haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong ba ka KHADC kaba ïeng ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap ïa mynta kan ym ai NOC bad shen kan sa phah ruh ïa ka jingthoh sha ka sorkar halor kane ka mat. Mynta ka sngi ngi la lum ïa kane ka jingïalang jong ki khlieh nongsynshar kiba hap hapoh ka jingpeit ïa kine ki jaka kiba hap hapoh kane ka proposed railway line, no, na ka bynta kane ka land acquisition. Na ka bynta ba mut ba ka jingthmu jong ka sorkar na ka por sha ka por ban shim jaka na ka bynta ban wanrah ïa ka railway line hapoh Byrnihat. Ngi shu ïathuh ïa phi ba na ka liang jong ka government ki la pan ïa ngi ïa ka consent, na ngi ïa ka consent mynta la bun bun snem. Bad na ka liang ka jong ngi ngi la jubab ruh bad ngi la kren shai ruh ba ngim pdiang ïa kane bad ngim kwah ruh ban ai ïa kano kano ka consent halor ka jingïadei ban mynjur ïa ka jingwan jong ka railway line. Hynrei na ka liang ka sorkar pat ka thoh shi thoh shithi sha ngi. Ka thoh shi thoh shithi sha ngi haduh 11 tylli ki reminder ki poi sha ngi ba ban pan shi pan ïa ka consent na ka liang ka jong ngi. Te na kata ka daw nga la shim ïa kane ka rai ba kata ka long ban khot syndon beit ïa ki khlieh nongsynshar ban ïoh ïa ka jingsngew na ka liang ka jong ki, kaei kaba ki don ban ong halor kane ka rai ka jong ngi ka council kaba ngim treh ban ai. Te kaba sngewtynnat ka long ba mynta ka sngi da kawei ka sur na ka liang jong ki khlieh nongsynshar baroh, kynthup ïa u Basan jong ka Raid Nongseh, u San Ummulong, nangta u Syiem jong ka Raid Marwet, nangta ngi don u Syiem jong ka Raid Nongpoh hangne bad ki rangbah shnong jong kitu ki jaka. Ngi la kren da kaba shai ba ki ïa mynjur lang beit ïa kaei kaba ka rai ka council, lane kaba ka rai kane ka EC kaba mynta, ba kata ka long ba ngin ym ai ïa ka consent lane ïa ka jingmynjur na ka bynta ban wanrah ïa ka railway line hapoh Byrnihat. Kata dei ka rai kaba kongsan eh kaba ngi la shim mynta ka sngi. Bad ïa kane na ka liang ka jong ngi ngin sa thoh officially sha kine ki shnong bad kin sa jubab officially sha ngi ruh da ka jingthoh, khnang ba ngin sa phah pat sha ka sorkar ïa kane ka rai ka jong ngi. Hapdeng jong ki khlieh nongsynshar, kaba mut mynta pat ki ka kamram jong kine ki khlieh nongsynshar pat ban pan ïa ka views jong ki. Ka 16 ngut ki trai jaka. Kata ngi la ju ïai dawa na ka por sha ka por. Kata ka long separate issue. Hynrei ngi jubab ïa kane ba ngi mynjur. Jingpan jong ka sorkar na ngi ruh ki kham ïakren ïa kata ka goods train ne ïa ka passenger train, hynrei ki ong beit ka railway line. Te kata ka daw ngi stick beit ïa kata. Ka jaka kaba ka mut ban acquire ka long 47,673.63 square meter. Tari area. Ka location ka dei na Pahamlang village bad Ronghona village.